Komisi benta kajingkan mau buram yau lau nong hikai bo nong seng ke school Prelat Secondary School Maulas nai ubabu Florian Lingdo ubala klat no na kadinga slaper thai house nam arajar arpuwei. Kekenhuan ki kena school barem kenika school hakan de tarik unai luar araja arpusan kala pli perda ya ka lempung football kabla tip kom ke Florian Memorial Football Trophy araja arpusan. Ya ke jingalang pli perdai kaniga lempung la penlong hamadan senang maulas nai kebahak kaniga sengi sedang lawan mansak hilang dau ba bantai dorling do MLA kamau kenro constituency komu kongsan u Dr. Mangkara khar kongor komu sembut kongsan hakabale dan langru ki bahiyeng hasem jong led babu Florian Lingdo ki baken thop nadu ki khun shinrang bat kenthai ki khun ki seo bat ki para ki persa ki jong u haka jele kai haka sngis dang ya kaniga lempung ka Oxford United Football Club wa ya jer kala penlim ya ka mau control sports club da saura argol. Jersey number 3, Reform Pale, jersey number 14, Stefan Pale, jersey number 9, Agustin Mukim, jersey number 4, Fourth official, Shri Reblington Lawai. Ernie Star Walarpi, jersey number 16. Shlain Lang Surong, jersey number 10. Winning Walarpi, jersey number 4. Yaina Nongplu, jersey number 1. Ernie Star Walarpi, jersey number 16. Shlain Lang Surong, jersey number 10. Winning Walarpi, jersey number 4. Yaina Nongplu, jersey number 1. Substitution. Kalau ia ke pass, corner kick. Kagi muda kadangnya tumbuh katu ni menin. Dari visiting this was 17. Ubabu Paulus Mujai u President ke Plilat Past People Committee ulah yathu ba ubabu Florian ulah senge kene ke school house nam khat khandai spa nyopo ban rat ding khong ya ka jing sa pi bat ban wan ra pat ya ka jing nang jing start ha ka dong ka than hi bro ka wei Bede bat ka jing stang chungi ya ka tournament ka ba menta ka sengi ka ban kong ka dei ka ba ni kan mau puram ya i babu Florian i badai inong seng inong prat lenti syakane kadong kathan chungi hak bede bat ka pule ka puti te ka jingstang ya kane ka school plilat kadai lakomong no house na phat khandai spa nyo pon nyo yang ba jong i ne i babu Florian
bala bam kuai tua jong play andai bak kenmau ya kana jong kane ke jing stang jong kane ke school along baik ba ya kane ke school la sedang hakitu gisnam hak ba hakane ka dong ber kathan ke jongi om padon kita ki jaka pule puthi pan ngila ban ong ro ba ngidang day kita ngidon kita ka jaka benta ka ba dang sadum haka bide bet ke jing nang ke jing tip na ta kadau ibabu ngidon bak pade ba dak ke jing ku jong play hakitu kipor ba ibabu Florian ulawan yu kucat hakane ka dong ber kathan ke jongi bat lang ba ka jing jo i jengai jong i ka ba bat ka jing don jong i ka min sim ban kwa ban kentiu ya kane ka dong ka than jong i ka badang don ha padeng jong ka jing tuna ha ka pule puthi mai rengkat bat ka ing ka sem jong i hi la stang ban sang ya kane ka school plilat ka jong i ha ka ba ha kitu kipor kan de ka ba sem ching bha na ka banta jong i ban sedang ya kane ka pule puthi namar ba kipat nong song snong jungi hakane ka dong ka than jungi kidei kibreu ki badang sadin kidei kibreu ki ba nila banong no ki bom pat perkat cengai ya ka bidei bat ka pule ka puthi kidei namar ta kadau mai da ka jing tre stom banda ka jing ku jong blai ila la ban sang ya kane ka school bat kandai ka ai ru ka ba sa jing kan mau ha ka khana jong ka pule puthi ha kane ka school jungi ha ka ba kitu kipor kikimi kikpa kipa inong jong sinong jongi dang don hapa deng kejing duk kejing keduk ru de namat kadau mai longba kejing tre sitom bat kejing minat jongi la persang ban sangi kan ka school wala hai ta I bor I barit jongi bat ai ka ba pensak kan mau ingi ka longba ba hakitu kipor iklam sim kano kejing seu na kiliang jong kikna ba kiwan pule kan ka school rei mai da ka bermat bat da ka jing tre stom I persang ban le ban thau kilat ki bui kilanti nak banta ban penya ibe bat ya kan ka school hadu menta ya kan ka school ngilala ban penhe hadu ka secondary nyemla ban namplet ya kita ki jing le bha na banta kita ki jing tre stom chumi de namar kata kadau ban pensa kan mau ban pensa buram ya kan ka jing tre stom ka jong I pelong no ya kan ka tournament kabat pensa kan mau ya ka kerteng ke jongi wala indon chuang ne slap teru andrei ba kanam ka buram jungi kan sa kan ne ta junam te hakbede berkatne ka tournament hadin ke jing tre stom jongi ba bu Florian agito kipor irala ban sang ya ka plilat hadu ka upper primary school te hadin ke jing chongthai no jongi kan ka school kala don hapdeng ke jing ko mau tengi don bak pada haus nama raja khandai haka jingwan jong ka paris molos nai nakaliang jong ka snong kila IT no sha ka paris ban pe ya ka school te nila manong ru kita kinong tre balang jong iru kila persang hi ban tre stom ka wala nak banta ban ne pniare ka school dei namar ba ka jinglong ka jingman ka yo ka kot jong kibriu jingi sane kadang dei kata ka badang kham sa din te den mat kadau ka sem chinge ru iki ban he pniare ka school te den mat kadau hadin ke jing yo I jongi ya kane ka jing ka ba kidon ka men sim ban pniare ka school dei amar ba kim don ni kalat kalanti pade nakaliang jongi ka school nakaliang jongi kum di kena school barim jong babu Florian ni sathau no ya kane kalat kalanti ko ba kum nongin le nang bangin dukla ban yo ka fan nak banta ban le bha su nak banta jong kane ka school ban yarap ya ka school nang bikin dukla ban penhe penyar ban long kum ke jingker ku nak banta kun ki jongi ban kule ha kane ka school kata ka de jing tumu jungi bat de namar kane ka daw ngila ran no ya kane ka tournament ka ba kerteng ka Florian Memorial Trophy Arajat Arpusan ta ka de ka jing tumu nak yang ka jungi kum ki kena school barim jong ka plila ta ka jing trelang jong ki no hikai rangkat bar principal jong school nakaliang jungi kum ki no panya ya kane ka tournament imla ru Kremda sungwu ya iba bantidor lengdo iba di MLA Badan Buram jong kamau kondo constituency mai wala ibun kam ha kabide batki kam chungi baper ndai haka jingkar pa chungi nakaliang chungi lakloi banwan na kabanta banya kersan lam ban aimen sim lam na kabanta jong kane ka tournament
Pat misong ru ya I doktor mangara I badai ka I wei na kita kiri orang ba ki bayu I singai ki bakwa ban kersan ya ka school ha ka bidai ban peliar kencing nang kencing start tong ya kublai ru ya ka YZ Oxford United ke ban po West Gentia Hill pat ka mau kan Rose football club ki ba lai le kai ba ha kane ka jing le kai jong kane ka kencing stang jong kane ka tournament jongi ha ka ba kejing la kai ka long ka ba sungsit adu kata-kata bat ka ba pelong ru ya kinong pi kai ba kin hun na ka benta ka ne kejing la kai ka jongki te ngai ku ble ru na ka benta ki wei pat kum ki rang ba snong ki ru badan buram jong ka dong ka than jongi bat ki ba na wei pat ki bala wan don lang ha ka ne ka sngi na ka benta ban ai min sim lam ni na ka benta ban ya kersan lam ni Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bat ka bathau bha. Kam kata ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka wei ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya